Kajanmit ka basuk bakman yapi baro ki parlok nongpet sasisien ngap diang sngovha yang yapi sha kani ka program jongi ka bangila ai kerteng ka street talks ka program ka bangi crunch phang ka bha kamiat ka roi ka par but ru yaki thleu kis ar ki ba ka Jylla jongi baro kawai ka ngat ba ka shem ya kani ka discussion mentakas ngi ngin ya kran ha ka bilingual khnang ba baro ki nongpet kinyo ya ka jingmentoi na kani ka program. Dear viewers, in the last few weeks and months, we have been witnessing a lot of genesis and the exodus of the artists in various fields of music and art. Keeping that in mind, the topic for today's discussion is the evolution of art and music in Meghalaya. But before we dive forward into the topic to be discussed, let us take a look at a short capsule that we have in store for you. Ka Webster Dictionary ka batai ya ka contain music ne ka put ka tem kum ka jingbu renti ya ki sur bat ki jing sawa ban penmi ya ka sur bat thamai ka bayatli bat ka badon jing beteng. Ka Jylla Meghalaya ka badai ka yeng Jong ki lo kadai ka wei ni ki katto ka ne ki khindiat li ki Jylla ha ka ri ka ba ka art ne ka Buit Thaw bat ka put ka tem ka don ha ki thliet Jong ki nong shong snong jong ka kaput ka tem ka ngam sha ki jili ka jing iet bat hapo ka donut Jong ki brio ki ba ha ki kerta ba pher khamnyar ban shem ya ki long yeng bam don jing ya dei bat kaput ka tem kadoi tara ka bom ka nakra kilapan wandur bat shong tanra ha ki rukom ba pher ki ba pen pau ya ki jing sngo khamtam ha ki jing ya ki ba pher bat ki jing ya lap election ki jing ruai idri kilalong ki le er pengat ba yai be haki pateng bala let kaput ka tem kala nang wandur bat da ka jing yai long ka wei ka perthai haki babun ki liang ka perthai kala nang ya jan ban ya ka balong menchwa suki pasuki ki rukom em ka riam ka bet clarity bat ka imlang salang kila kala kaput ka tem kala kham palat ban ya ka jing pen pau ya ki ai Namar ba kanong ba shilong, kalong kanong ba barhem ha kaput katem, laay karteng yaka da ka rock capital Jong kari. Kabut Thaw ni ka art ka pinwandur ya upriw shimen. Kijat sur batem ki kita ya ka jinget, ka jingtep bat ka longren yang shimen. Dan bun ki ai ki bangila yo na kaput katem, bat dan bun ru ki ai ki bangila du lingba kaput katem. Victor Hugo ubadai unong tho bapau ulaong ba kaput katem kapen pau ya kita ki ki bangim la ban pen pau da ki kentien bat ya kita ki ki bangim la ban chu ngap jar kaput katem ka de ktien ba ya songtho da ka perthai baro ka wei ka bapat ya ka lariti ki rukom bangi julle bat ka jing ithu ka bom la ban pen khi da leilei kani kan yai peteng bat ne ha ka jing yat ka bor wat hapadeng ki jing e babun ka jingkli kalong ka ka banja lada kaput katem kalong kabor kabala banwanra jingkala hakini ki por ki pamenta hakani ka por ngidap ru da ka jing sngo kmen ban pediang sngo bha ya ki laingut ki riu shamphang ki bala te la ka nam ba te la ka buram ha ka art ba ka music lingba kisngi ki ya kisnem ngedap da ka jingkemen bangan pediang sngo bha shwan ningkong ya ikong lumtimais imli ibade iwe ne ki kaitori bala no senyang shikat de sha ka khasi fuk nang tade ngidan ru ya iba master warjri I balong iwe ru na ki nongrwai bala penwandur thamai ya ka rukom put ya ka siau bat ya ka rukom rwai Jong ukhasi bat khadu ngidan ya iba Rafael Warjri ibalong uwe na kinong shna film bapau nam nadu kipor kha khandai spa prapau shalor bat kumjuru idon ilong iwe na kinong drodur kiba paunam bat kiba tebet bha na ka Jylla jongi bat hakarihi barokowe tengah pediang sngo bha pi boro laingot chakani ka program jongi ka street talks
kajing kali ka baning kong akwa ban pasat chapi kong lum timai ka kajing ya per ka ba pisham ha karukom put bat karukom tem jong ukasi bamenta bat kitu ki kasi ki bakam menchua di halor kini kamat ni kong ngan shua mangan wan jing tem ban tem ngidan kam ya kajing ruai di kajing ruai hi kabangi ong ka fok kawan ning kong kadai katamai kakemi jong ki jat jing ruai baro kadi katanrai jong ki jat jing ruai baro di yakani hoot hakatakan hendai hentai kimdan kenya kata kajing Thaw kajing tar kajing Buit renti ki baro markan ni kadi katanrai kabawan hi ubriu kum unang rap kum unang ap masih kum ki beriu ki ba embat ketu kamariang di haba ki embat ketu kamariang kios ngau ya kajing pak jong ki sem kios ngau ya kajing tuot jong ki wa kios ngau ya kita ki ksad ki basawa ki balentem ki bakerho haka jo kapor kios ngau ya kasur jong kini ki kha ki sit ki ding baki be shaneng bat sharum ba kabe kalier kita ki jing sawa barokwan ki penwan dor ya omla ti ban set hala kamen sim na kata kadau usdang ban ken ud ya ita isur iba unang upen Buit ya kajing pak kisim upen Buit ya kajing riu kal upen Buit ya kajing tuat jong kiwa hang takan upen wandur kita dang dai ya kisit lang lek kumno mdai dang kata kisket sa kisla kisim ya kisla ki knap te ki kti bat ki put ki pen wandur shua ban yo ik jing put jing tam ki pen wandur shua ningkong da kita ka ki put ki penwandur ya kata kasur kasih hangta andala penwandur hangta uong pleng dan kam ban snano sakijing tem sakijing put ban ya pensyok msit bat kita kisur ki ktien ki ba ubu lau ruai nang mentaka mariang ni urwai kasar ka kemen ni urwai sngosi Sngau diau ya ke ni uong badan kaman bu ya ke jekdem hang taken ki lapan wandori ningkong ket ya usiet ya kita kisken kita ket ya ki ndau laket us penwandur bansna ya ki besri ya ki tangburi Iki syarati ki bon jat jengput usnai ki mieng nang ta ka haket aka wei kapor uyo I baki don ki dieng ki bala ban o ikita snya ikita daki wat ki jong ki nang ta ba penwandur ban sna hakata karukam baki tap da kita ki ya kata katliu ka baki la bu bakila penmong kitab ya kata dak seni keterput dak seni kerbei di kenang ba kisate pada hang ta di kisai muka bat ki kendo da ki kenjasit bat ki penwandur hang ta susu ki wan sekita ki jingtam ki bat ki sit kita ki jingtam ki baki ong ki sing dong ki sing pong ki babun dia ladap hipet pada ya kani kajuk ka bamenta ka jing ya per ka ba pisham ha kata ka rukom ruai ka ba kamen shua ba ka rukom ruai bat kini ki kena jong kani kajuk ka bamenta halur kata ti ngamben ya ki kena ki bamenta ngamben hoot ladaki kim sngap ya ki tu ki jing ruai ki bamen shua kum chu ai no hang ni chu ai no de inuksa kum ki jing rai jing ba skendrowel
ki jing ruai jong ba kiria swalang kong ki jing ruai imei jongi kong listri mais imli but jong ba practice one sweat te ki balong ki sur tenrai ki sur pakya lada ki kim ngap ba ya kita kinum yo kan ya katu karukam ban sna pat iki jing ruai hakan kejuk bamenta baket ken ut te ka bas ngau sen ya ki kalong ba ni kadai ka kamram jongi ke jingkit klik jongi ki riau rang ba ki balasan ki belarang ba hakan ni kaliang bangin syam yaki ban hikai yaki ban beten yaki kumno ken ruai kumno ken kenok watang man kono ikikten kasiru ki baplikan rat kem nang ya kani kaju ka jingkeli ngako ban direct sya iba Max Tarwarji ba Max, you are someone who belong to this contemporary generation, like you are someone who works on the fusional art. Based on your own experience, what is the difference that you find between the generations that have passed and the generations of now when it comes to the kind of singing that Kong Lumtima has already spoken about? So she has spoken about like the difference, the different phases. Where have we reached? Are we going backward or are we going forward? You should want the question physically. Ha ka jing syam jonga mar ka jing long khna jongi man shwamo ti I konglum adi wen ki pioneers ni por na ka yang kasam ka jong I hibara koi ngapan pa ka jing mo ka jing kan ka jing sung sarong yosh ni obalnya discuss lang bi konglum yang kali ba Rafael di way ngan saya tu ka ba me il contribute in haka jinya nanti ka jongaro mo te ngasya mai tu ki snam gidang jing long khna jong hinyo pho ni se ngap ke jora jing konglum lang kidi ki pioneers tu ki por teng yo ba yo ka foundation ning mar ka dei ka jing ong jing laban ke jing ong jing konglum kan diat ba mai ki pioneers mo kum jong iba break ke jong iba I kong lum nang ta ki jong I ba Chesterfield kongwer nang ta ki nong tho jirwa ki ba ker kom tho jirwa jong ki ngat khen ka songwriting ro mo ki por kom tho jirwa ki ong ta chong sa sha mo ka ta kom tho jong ki ken tien ke ba ki tho ro ti bang isngap I ki jirwa ka pelongi ka kende ngi ka pen kende ngi ha ki por ti kan banang ya ki por te kadang ka jing klan ni ko nga ha ka jing syam ka jong ha kay ka kala kadai ningkong kadai ke technology you can say kadai ke jing kala kadai ka kalian ki tiar gitar ke jing pedan kam maka di kipor dengan kemau heti kipor ki snam 70s ki early 90s por bakirwai di hablet record on the radio dan kipor bi thok mcha ki ong record on the radio ti hab roi back life te pi bakala tiak kamot la bakala ti ka technology tu kipor ka jing wan hadian habot pat kayarap khandiat mo ti ke ba pen kebangang ong bakan ni ka hakan ni ka jok mamenta ngan ong ban ong ba ni ka kapot katam khasi ka lahir hanga kan ngam syampi kata ngam da syam than kan namar kidang don hi kidang bon ta ka shlong bet tangan ni ka wei ka long ba kumnu bon ni lam ki shkhmat kumno banwan lame ki shakmat ikini ki makibon ngapai menta ki institution ki bon pe ko Martin Luther ka don ka ki hikai folk music nanta finet hapo St Anthony's play anu pe kom jong kong imis lapan shai ko mga shoy ka teng ko mga chung no I di we ni kitu ki basdang ya ka to ka school hang to ti kalong ka jerap aliang ka pot katam khasi kan ti kamdon ka jing hier ndai ka shulong bet ba hi ni ki por pi menta ki mi ki media platform social media platform te kambut ki kam donati ban promote eki ban wan shakmat Tingin saya ya hakata kaliang ru kam shibet mo ba Max te mentang ako an pasat ko ka jingkali ya iba Rafael lang ni iba Rafael iba piladei na ka film industry pi u nong drodor ba champang ba bet ba tinga ko ban kali pi kani ka jingkali ka ka jing kordor jong kani ka jingruai tan rai khasi haka bayadai bat ki khanatang kajing penne jong ki khanatang
ka jingnya day ba ka jing koridor ka jing ruai tan rai khasi ka don ka jing koridor jing gi jing ruai tan rai khasi ti kalong ka ba rasong hidup kata-kata ka ba ngimla ban ong ban kedokti lan ya ban khati ya ka dor jong ka kumba kalong ha ka liang ban no senyang ya ka jing san ka jing pulung ka jing kiu jong ka ruai ka put ha yu kata ngakren kum unong sengap ha bat bala ban khajo ya ka kti kaman kti kediang jong ha ka belang yu rengam dade na ka ni ka feel ti Jylla kata ru ndiat iba ngala man thu kalong kata ti ngapet ba hakaliang ki tiar put tiar tem hakaliang ki tiar put tiar tem mensua kidon nga kan mau ba nga tungkhu bat i ma kirya soalang i ong hadu indala arang ba indala adapsan khusnem idang tips pangadu tara ti kumong imak sementan ka teknologi ka communication ka lapolong ngi bang ngi kloi te ban tip iki berkhoi la kada de ya kala jong ka tanrai ne la de ka bahasa baru ti kani long iki ka ba sngutnat ha ka ba ka long ha po imlang salang ko makalong mentah kani ka juk tenrai ki don hiru ki pada ki jingsan jong ka juk ki ba te la ni ki ba myai kat kum ki phang kum fi ong fi ya ki ba dei jong ka tenrai ti kum sunam no nga kan mau kum ki nong roi mensha kum u imo kum u amio lung score kum u ba titi mokhim ata kita syuk skui de si urana khar ngoro ti hoi kini kila dei ki long kila don ha padeng ga itu ha padeng ga tu ka tenrai bat ka ba mentang ki dong kila ya imlang hak tu juk ke badai ke batan rai ba benta ti kila kham sung thu ha ti takdau ka dor jong ki kentin jing roi ka dor jong ka jing melung jong ka suru ka kham don hai ti por ti benta ngam ong bakaduna bentar da ka jing mi gembong i max bentan ka jing mi jong gini institution kum ka MLCU kum ka sinatnis ki kila la ndrei ka don pada ka gap in between ka bolong ba ngi sha rong no ha komperkhat ke bana sep ngi de tikidon tigisnem gitu gisnem le se la ban ong ha pedeng ki propsan khandai pho hadu umta kai tikani ke jing kendit bendri ko dangwan menta tikani ke jing kendit bendri menta kalong wei u senjang bakrau ha kumno bangin la bangin in phai din biang phi i nga i ba i kong helen ru di wei naki ayu ibala triki kam ki barat ba kan liang ha ka baliang kaban kentiu ya kitu gisur bat kumju ru ya kini kinong sna namar teng kumbolong ha karwai ru uni uberwai buat pau khamat uni udu buat pau ha re tu buat thaw jing roi tu buat thaw ka sur judan betip te ka ju ya ka sna ru tu batem te de pau ha re tu bas sna bare namar tu bas sna ngasim kum ba racing bor kurkalang wa racing bor kurkalang mdei tang bu unang ban sna udah nang ru le sigini kin kham su thu ban batai namar ba ong no ngi ting shutip in layman's term haba udah tip ru kum ban tune de ye gitu ki instrument bakin long ki ba paka yu ti udah sung thu hiru ban ong ba kani ka instrument kani ka tiar ka de utau ki uni ka de tau ki kabut ka long personalize kat kum ka preference kat kum ga jingla jong gitu ki artist ki ba perform ti gini ki long ki ber khoi ki ba ka jingjanai jong ka menner jong gitu gi banang ha gitu gi por gi mensua kala don rupa ka nongrim ka baskem ka bala ban pasat ban pej ba juk benta kanang ban nang tingsan susu ti ini ndiat ijing ta kublish buan ba Rafael ladangi phai saka jingjanai kum ba ongi ba Rafael jingjanai jong ka menor mo ha ka liang ka tho katar ba ka rukom tho iki kentin ka rukom bu kentin ke ba pisham ba kini ka generation ka ba menta kani ka contemporary generation ka bang iong ka ba kiat lad nakata ka jingbu kentin na ka ba kitu ki ba kamenchwa ki lapen i ba ki laprat lenti te
halor kata kalong gumni men shua ya empat nang hiban tho bantar namar kisur tan rai tikiwan na sinong kendong siya kinong kendong kiwan na stay sabngi kiwan na mingi kiwan na stay ba na satia laki jong kirukom ha kirukom kibakisna tin rai la ong gumno yakini kirukom rai kirukom keren yakini ngaset mudur ngaset mudur ngaset posniu ba kumbaong dai abakilawan nakalingka nakatrei nakakta kisyong saudang kalungbiar tepei kikun kipersa ukni kikimena kiasyong saudang abakila dep kabam kadi kilia kumno kisim kadui tara kitem bat kirwai utu ubarwai usat ikijengmut hakitu kilong dien kumno banrwai kumno ban penyahap iki kentien ya kabaningkong kalan bat ya kabaar kalan kumno ban penyahap ke ai kamat jong ka jengrwai dan ding teng la dau de ukni urwai senang urwai krau ya kitu ki persa ya kitu ki kun ki badan na katu ka jaka namar kata kadau om dan kato katar hendrei ki ong kata ke oral education kaba kisam da ka jengtip jongki da ka baki ong lingba gitu bat kaba sngau tanat hoot kumbai ong iba wajiri pada wajiri mencu bi sipor kaja kaja rangai la sarong rangai no tin rei hakata ka penta ka basak madu kita kilong din kibut kibat sebak nda utu ukini utu ukini katu kimesan kitu ki mama kitu ki men kim dan shu kide kini ki basim biang ban syong hi saudang uleng biar pei ban ruai ha ki pateng pat ki badang wan kata karukom ki pende tela onggum no bakata pan ndakalawan ke jengnang jekstat kila tip ke puli putih kila tip ban tho udak ue kila wan puli sasar kisdang pede ban yo pede yakini kirukom hakan kurukom bat hot kani ke puli ya karwai ya kasiau kam day kabanado menjua badabu akato katar hendrei kalong hi dang hagis nem ki barang kaptu kat ni snap ka badang wan ka pendrung ka kani ke university ke pendrung ya ka kan long kawai ni ki subject kawai ni ki jeng puli ki badan kam na kata kadau mas ngongu bat nga ai buram ya doktor lapan sais ibalatho hakakot kan ibu ikisnok ibu ikiskit ibu ikirkom man keno ibu idabu yakaken yakadia nadu kedui tara nadu keput bisli nadu kaksing ki kendo kita ki babun jat kiskit ke ba idabu atak jento kini kan kaskwat jong kalarung mentah ki jeng puli hapo Martin Luther University Nehu hapo Saint Anthony's kisim kat ni bangas ngau tenat namar balai menta da kajing puli kilanang na la banbu syu sada kijing tho bakan ni kanum sa arong syu ken kanum sa arong syu hau ru unum la ban rong ai kan wan ni hap ban ya ringkat bat kijing kala Jong kapor ngimla ban im kum ju ngila pade dah mangibu ikini bat scam pade Jylla ka Jong pan scam Jylla ka tanrai tikini ki kena mentah ki dan ha ki jing puli ki bakila ban yo ba bat ki buon ki nok tho ya ki kot jing rai ru ki bakila pan mi ki ba practice imei jungi ri la pan mi nak ta pade ki dan sai ba sa kiwi ru ngam kan mawang ni bangan yatu epi tikibe ru kila dan kibla tho ya ki kot jing rai ba ki bu da ki notik
tonic sulfur Tang nutrition. ngin saya keren kambenya halor kata kapang kam siben mentang aku ban keli kini kajing keli i ba max. Oh ngimla ban ngin ong ba ka put katem kasi kelas dang banja lani kelas dang banyap namar kidang bun ba kini kinong ruai kasi kinong ruai folk kinong tem kum api ong kum kong la penchai sim ikong Helen Giri e bala contribute so much ya kanika hakanika liang ka badai ka folk bat kajing penne pensa jong ka folk te kaweng aku ban keli pi ba max ka e tharai ka daw pada ba ngingim yu ya kita ki artis folk bakin pau khmat namar kat with globalization bat kajing don jong ka YouTube kajing don jong so many platforms menta still ngim yu pada ya kini kinong roi folk bakin pau khmat ndai ki pau khmat daki way pat kinong roi ki bakam smooth tenat ban but teneng di balai tharai kalong kumta ngancu ke mengalak keren nen dia mo te kipon ngirwai on dia radio kipo tinggi rawe jungkong lum ngirwai kira ka sing kira ka dah kira ka tuitara kira ka betan kemarin tinggi pedon kam menu te kalong hat kipor kalong baik ngidang long baik pakate long pakka baik ngirwai ka sing le ngirwai be hang tu dia por teknologi ke change kawan ke teknologi Di por Jingsdang ki 80s ke mau ki prapo. Jingsdang wan kini ki recording studio ki la khamnong multi track studio. Jingsdang ka studio mo technology. Ti ki Jingsdang ile sekal kata kemunjung Barana gitu ki la stang le. Actually Barana ti diwe ni ki pioneers basdang ke khasi contemporary music. Khasi music into contemporary. Ti ki sedang ban le ti sedang kadang itu rimba pot hot. Itu kipor finish Kolkata pen kajing lot jing step ngah try kaduna ka bam banyelam kinong tem kinong put nanti chung jong barna ki lebe stie sepo Kolkata kata kajing songo jonga kajing tep ko jonga kan ki record tu kinong tem ki badan syathe be cheri thor ti ki hap ti ke ka ha kajing songo jonga mo ke ba ki kalaban connect hang thi kalong ba po Kolkata ba ki penmi ki album ki record jong ki por kalong ba kinong tem tu por kem tip spang ka jintam jungi khasi sto te ka western music kadai ka ba kisuthu wat mare po yang tu ti barana tu po khnang ban pensuk hi kadan ken yang tu kadan ka ho ki kentian khasi ni wa andai ka music ka jika sur kira ke khle lang ini ki sur step ngi ten kalong pensuk ki ba kin hang tu kan kisawan ka jing pen kala ka contemporary music yang convert it into a contemporary music hasi contemporary music bakle tentu kaya kepor ti what it is hoi jong ba break tu kipor kidang ngi radio yang ngai sap ngi blaya tu kipor ngi sap isroi on jeri jong ba break jong konglum kimi itu ki jiru jong ba scan ruwal kitu ki jirwai jong khanatang bi irwai hapo on jeri radio at the same time ni technology ba habai de recording studio kala nang kio ti hadu ki 90s Dapoi ki 90s Jingsdang sutu ka jingdan kami ki recording studio shani shalong nganja kum kata mo kum batai ki ka history then la apoi ki recording studio class dang mi ken kum ki mid 90s ki late maybe shaban ko ta ki 90s taman play ka studio kum jungi sur batyang studio na ki mi mo dai mi si barafel convel ka tu ka ovel roka studio ni ka jet lang mi ba bari khangla ti kisnam ti hang tu ngi sedang sutu yang yo mar yo ban pen i ki kina ngi don kam ka seng ngi don kam ngila ban khot ha kama ka KSU khasi student union ho tu snam ka pen mi tu ka album na thoi ki don not nga thai dik tu snam kini nong ngai khuble ki ro mo ki khot ki nong tam ki bangam pat ha ka em sunga pat chicken do ki nong tam doi tara ki nong tam seng ka por ngi yo ba kan mar ka jinglot ka tu na ngi yo ban penon kam ha ki studio shillong hang tu kan ki sedang mi kinong tem ngin setip bagi kita kinong tem bertarau ta utau nong tem kesing uta te kinong tem teknologi kedai ka ba yumo ti hadian pang aingo ke teknologi kai rapat hadian dal apa yang ni ngi saya wan penan kam ki jadi dan sap ka bagi ki betam kini ki kinong tem ki jing tem kasi ti ka wei pat kolong apa ki
commercialize ka music kan hang tu ka jing hier kan diat ka jing kala ka jing hier kan diat ki pej ba ki commercialize long ki bun ki producer te ki sedang ban ki ko ban commercial ban penyak yo ki jirwai khasi ti hi ni mangla influence ka bun na poritor na reset mi kawan te kidon ki break arngot ki nong snap man khen snap ki nong rwai kidon arjat kidon ki snap ya kini ki na charitor ki bon snap chari step mi te ki snap ki thor kambon ki rural area ki break ki bashik rural ki nong kondong ki snap hai ki tu ki jurwai shiki jing ki ritor nata kumgi basa kini ki urban ni kham snap musyukran no kan ni kham snap no kini ki jurwai step ni ti hang tu kan sedang man commercialize kata kan ti kini nong tem khasi pa jungi kidon ki bon tem kimi alat te pan ka sedang kaladon te ka jing khangla khaliam kumdo ban penyak yeu gitu namar ba hi ka kata ko ngathai ha ka jonga kata ka loop hole ka we that's one of the loop hole kan ka ba ban commercialize music ni ka khangla pat te ka khangla pat e kini ki khna ki badan syak ta ka sab ban tem ki jirwai kasi ban penmi syakhamat kadang ka jing khangla ha kata ka benta. Okay. When we speak of commercialization of music, we can also see that there is also commercialization of acting and commercialization of drama and films. Being someone from the filmmaking industry, I think you are the best person that we can ask. How far has commercialization in acting and film also transformed the way we are working towards restoring what we had, like our culture and tradition? Because if we look, before we used to have these drama khasi that are being enacted everywhere, but now we do not see that drama khasi anymore. Nowhere, it's nowhere enacted. So we only have these short films. So you can see that there is a transformation. Why do you feel that we are running so far towards commercialization, and do you think that it is very healthy? Yes, people are earning, but do you think that it is healthy for the Khasi culture to be losing so much for an amount of money that is temporal, let's say, for example? Yeah, actually there's no harm in commercialization. There's no harm at all. Kapisa yadon kam bro tambahan dari kam dei ban bu hakmat it bisa. If we money is just a means to an end. It's not an end. If we think it's as an end, that was when many so-called fly-by-night publisher, they came about and produced so many music that have prevailed in society. This is where the market is being carried away, and this is where they have inculcated a different kind of culture, a very superficial culture, to have penetrate into the rural areas. That's why they appreciate so much of the contemporary, Bollywood songs and all. It's prevalent. I mean, let's face facts. It's there. So why? It's because we don't have this capacity to popularize indigenous folk music, and this is human nature also. Kajuk upo kadi kajing long beriu hi. Kajing long beriu tu ya ka bafalang yung tao yo. Ya ka tao be. Ndai ka badan sisa kata ka ka badan ka tenrai ka bana long nadu tmai. Kim daya saliah do kata Te kawai pat ka benta ka ba nga i bat ngala tungku ru. Fi ngani keren be ya ka jabri lo jong. Fi haba pe ya ki wi jabri bahang ni hamarjan. Kum umizu kum naga kum ki wik habaki royal and habaki showcase their own music with pride, with so much momentum. We always have second thought whether we should do it or should do, and most of the time we mix even in our costume. Sab tipo kam dai ka jungi wan pen introduce parang ya pong sab tipo na war khoi te kibun ki ebro khoi te ngi long reluctant teng ngi phong patulun ngi phong ngi bo ru ngi leran ti kini ki long ki bangi daladi hi ngim klo bangin appreciate these are the few of the factors that has
keep ourselves in the back seat. So we should be held responsible. Our own people, especially those who when you climb at the stage, you climb with full pride, you with full dignity of understanding about your own roots. What's the harm? Unakali pause ka Jingsdang ka bro, there's no harm. Sorry for my language, but it's the truth. It's the truth. Yeah, it's all because they hold it with pride about their own culture. Tinggi ngidiban kendet benrio. Mensua bila ada fikir mau tang hapok gi si phokat san sene mensua kiri sar po waking ru gidang phong bedakan bas. Gidang i. Tiga ni ru rengkat bat gajing ayu ka enlai ka mutlong ka jing kendet benrio ha kalian ka music ru nai ka walang haitu ju i isnem. Ba kisau ada ka ayu da ka long kum ka hukum ba kim syak su ba kin syak deki kan bas. Ni mensua bin ong ban lawan bas tre ru tu besar po waking. Ni mentab de ka igi la phe. Ti kadon ka igi jing kelabat mentah akan ni kejuk mentang iba ki hoi ki don kita ki badang lengai ha kata ban jingi ha kita ki bolong tang nasla ndai ki don paderu ki bangam bat kini ki bangam ki song jar pin pe ngatrai ka kawai ka de access to to the opportunity of availing expertise according to the modern definition of the technology kan di la de page support kali ang MLCU nesen atnis kibun ni kibala yo ban sei bhai ki sab jong ki nai but ki ri ndai ki dan ke e bajana but kawai ka bang laban ong but it's a universal truth kan ni kan ne and this superficial stuff they will pass away in no time. We'll get back to you, Rafael, in quite a short while. Now, Max, I would like to put this question to you because you are the one who would understand this question so very well. Music is the one that helped to shape the society in every form. Like you become the music you listen to. Exactly. That is something that I think you have seen, every one of us have observed. So based on that, do you think that the penetration of too much Western music into our culture, it's benefiting our culture, or is it doing too much harm? Hi dan kajing ong mon la palat iki ke ru kamba. Ni dan kam ban akhlong ada kartik tiat iki. There should be a limit of everything. Yes, true. So hot ni dan kam mi ban jenga ibna baru, ni dan kam influence na baru. Mar kierap ke iki ke batay mo habang ibam ngono ka bam ngibam kanu ko jing bam ko wan na ini ka bakat ka batay ka bayarap ka jing khia ngi shem kata. Ni ka long palat ka bakta ko ka khia menuhib. At the same time with music, because music is a gift. To me, I believe is a God's gift. Kada ka jing ai ka jing playing i music. The music at the same time is a universal language ngi ong kata. Is a universal language. Ngili hangano ko jakaru to music ni connect but anybody ngili chnu ta. Then ka foundation ya katanrai la jong yam dei ban klat mo. Yes. Kata ka dei ka ba pungsan. Kai ka ba ki khna man tang pe ngai tanat bhate ngapeng pe akini ki social media Facebook ngapet kadang ka jetai kadang ki group ki baki hna po social media ki betai phang ka khasi kan ka put ka tenterai khasi ngape kadang ki khna ki blang nampe ka kerta jugi pat kop mereka kilong ngam jeliu ba ki kwa ha ban ngam jeli they don't come kan hi men shwa mi kong lum nei ong ba ka het mo ka kerempe ngi shong ukni ni ukpa ki shong tu ban thu khana ki ke ngim dan jing tho jing tar dai ring ba ka tu ngin sayo kasa ngi sap ngi yo ek ba kan sai de na ka tu ka jing yu te matang kam dan shu kata te ka bokong san kolong sedang ke na yen sedang ke na yen ki me ki pa ko mga manta ngahi kai khun ba ngahi kai khun ba imdi ban klat ya ka tan la jong imdi ban klat ya ka ek ba ki me ki pa na ki long shwa ki junga ki la he kai nga hing juno kata ka pelong pe ki wi ki jaka po pe peli po asam peli ki nga pe wei po wei ko mo mo naga mo wei po wei naga unang banshat wei po wei nak tu ka yang unang banshat unang ban ka culture la jong kinam klat the culture at the end of the day culture is very important
yang ngi kasih nampak ngi ting aku mengalung Kristen ta nishan dia asli it's a culture kadi kajing syak jong kasih beling khang la dia kata dei long kasulong ba kadon kami ngi te mentah kimi paki banang ni kumangi bangin hikai ki khun kai kajing songdor jong ka tenrai la jong mahikai ki khnang ba ki long dian bahadian habot he music at the same time is lifestyle film ni his lifestyle kupet gemata ngariam ni ngapong ni because at the same time kadang ka influence mo kajing ke banabar ke bahikai nga balong kum ni actually sebenarnya tang kadang ko ke interview ngathai bangale I think but feeling ngathai ngale apo ka wen ki magazine ngakan chipang ba ka music ka pelong nga kum ni kadi ka put katam ka pelong nga kum ni ba ngalong kum ni nganya ngan em kum ni because ngamla I can thank enough to music ngamla ban you mar kali ka music pelong ka ketien ka bangikan hi pen pej mentawat music ka bangis kalong yate pen kan ni ka benta te pen kan chipang ka music unu khna ba em nei pi thu ka what type of music ni pong isu thu ba tu khna ba yam to ba phong to ba ya to ba kan what type of music is listening ai ka jrai ka ba usap isu thu in bar ka dei ka behavior the music that's the power of music kata ka board jang music te kham kanu e ngi kham tam la ngi dan trai ban in su thu ka trai la jong khasi music kan hikai because kadai khasi music kadai ka ba kan sai ba ka ban hikai ka jing im kun ban ya chak ba bha ba ka tangi nge ka mi kong lom pyong hikai ka music ka jing pot jing tam ka hikai ngi ngi ya ching bha but I lat ki ban bar pat kum ki jirwai ki ba influence ki ki dan ki tien ki ba ki jirwai ki ban shabar ki ba hari pen sap bla ban sap show ka khta ai ki jimut jim khai ka pen her dor hado ka ta ki sngap dan ki jirwai pa ki banabar ki ba la ki de ki jirwai na resep ni ni nong de ki batei kam khta ai kata ta kong lum ti mai ngam ko ban kli phi ka jing sngo jong phi ha padeng ka jing ya tan telai jong ka culture lani ka riti dustur but ka jing sngo standard namar lada phi pe khamtam ha shillong mo kadan kata ka jing tan telai ka bejur ba adu kata kidan ki kemi ki kapa ba iki khunu kim sha shu ban kran khasi hayeng kim sha shu ban kran khasi ti hakawai kaliang pada kidan ki kemi ki kapa pada ki ba encourage si ki khun ban kran khasi te phi ka dan kani ka jing ya tan telai ka ka jing sngo jong phi hapadeng shapang kani ka jing ya tan telai jong ka culture bat ka jing sngo standard hatu tang syukran pareng la standard mo te kata kalong ka jing keli ka ba ngasngo tenat aku ikirukam namar kuman chuong no ti hoi ngiya ngimla ban shongsa akaju ngi hab ya ikipor ki jingkala baro ngong ye pi kaktien ki ong kadai katme jong kajat ban riu lada kaktien kajat no kajat ban riu ru kajat no bat ki ai ki bakatu kaktien ka hikai la kaput katem ka keren ka khana ka im ka sa bat kiwei baro ki yap no ala da ka tien ka yap no te kam dei ngati nang ni na pen shlori ala kimik pa ki khon kam le le ni hab i banya pule phareng hapo school pinem no ka ai jing pule la le da phareng dei ho kam le ka tubu sibenta ka bening kong pa de kalong tip Jylla ka Jong tip ya kaktien tenrai la Jong keren halarempe ya kaktien la Jong yaki kun yaki kti sneng da kaktien la Jong kabadan kam arban takini village school piap keren da kaktien nong wei kaktien pareng kaktien hindi kam lelei kata ngam ong makita ki penyap no kajat ban riu jongi kam ni le katu kawan na bate hendrei wat pendam wat pendu ya kaktien la Jong harmpe pi bamja pi disha pi yat pi yang pi trei pi kta ya ki khun ki kti pi keran da kaktien khasi
Dia baki kita bahaya ka ketien la jong. Kan le ayu kan ayu kata. Kam lele. Namar ngihap ya rengkat bat ka ketien jo kiwei. Ndai penlong ba ketien la jong kan long halor. Ka ketien kiwei kan long kam apa. Kam apa. Kumbau ang u Rabindranath Tagore mo. Rabindranath Tagore once said, "Imbibe from the West, but do not forget your own." Imbibe from the West. You take whatever is good from the West, but do not forget your own. Di ngaku aban pasat ikan ika jengkeli syai ba Rafael hamni. Ngiu iru ba kidan bun ki kasih mo. Sisien tang sula arwai pareng kilas dang ban kentho. Di bat lada pipet ba. Kita ki ba kentho ru kidi kitu ki jaj breu ki bam nang ba ban spell kasih daladiru. Balada ngipet ru ba kitu ki ba kentho spelling daladiru huri hura. Bat sakawai dia ki penduk mensim. Ki penduk mensim mi kitu kinong ruai. Di kum u filmmaker ngatrai piru pilaya lenti ling ba kita ki ai. Di pila ban ai jingmut kendiat ya ka experience yung pi but maybe pila ban pasat ya kata ka jing syai ba kei bangi dei ban le hatu ngidei bangin pediang ya kita ki comments lani ngidei ban pediang ya ka ketien pareng but lani kumnu ila ban kampen bha namar ka jing long ha ka jing smutu jongai ka jing pen bha ka wan tang lada ba ngi compare mo lada ngi compare ya ka kamon ba keti ka diang kanu ba kham khlan te lada ngim compare kamut nginum tep te as a filmmaker ngai kwa IP ba pin pasat jingmut khendiat halor kata kapang ngasrai ka kembongi kemlu kam lele la pinang boroar tak ba pidi ban ngam jelio pidon kam ban ngam jelio lada tip ya khasiru pidi ban ngam jelio Mdai bad ya khle ban bi saki khar khalis ki ketu gadi ko ka bapen tor ka bapen song senjor ya ka tin jungi takadaw ngidi ban ngam ti ladangi kwa ban teneng lesi kan mong ban teneng bangin pen perthuk bot ya ka tin phareng ru kamile pikwa ban tip janai spang ka tin phareng ru mle tama pidi ban tip janai ke pidi ban tip jeliu kan Kadi. Ti haba fikren ha po karan san ru komod Kibriu kin daong ifi ngam damut baong haba fin persubut yo pareng gamut ba katukar kom surkren yo fi ka accent mo you need not be have that you can have your own khasi accent tambah kom tangan tambah kadiban long intelligible ba kadiban dan substance tela da ka don hi ka paso ha katukar jingkren yo fi ka ba pisngutu yo tin pareng di kipai ba arkin you dia ba fin ong gini ki ba sukun tho nai ki ba gitu te kinwan hi ki dan ru ki ba kan tho da ya ka bantai ti ki ba bun hi ki ba sukun tho madan tu te ubri hi bostan te ngatrai u haban pisong nang rem kita gi e bon ngam jeli hala ka jong ka tin jong kumju ro ka inu gono ko ban tip ngam do ong tang ka tin ru ya kono no ka topik ya kono ka iru te ngasuthu ila diru namar ba nga hadu mentaru ngan ya ong fi nei ngampat nyu ila di ba ngadi filmmaker because learning is still a continuing process and I confess here but I have learned so many from young guys kini kibadang wan mentane gi bala pas they know so much I learn from them there are so many of them tu bangin chu sngoba ngila nang ngila tip ngi bala iswa ka singi bana ngi bala dadu ka taws nem there's no big deal about all that te ndre ha ju ko poru ngidi ban sungthu pada ha ingi song yelde ka ha ingi don yelde te la ngi don ha kata kerdan ka bangi dan sisa ban penpau ya ta ka sap ka phong jengi katkum ka dor ka bangi don ngin penpau te la da kampat ko delu ka ngim de ban randien ban pe yu tu bala swai yang ala ni ban pe yu ni ban khna ro man there are so many things with them there are so many things with kini ki bala alej ro kiba tip ha te ha ju ka por ngatrai we need not look up or look down on anybody we just look straight look it be more realistic tarang apa ifi kumne te ngamot long kalong realistic kan ladang apa ifi hang te lor te always put someone in the pedestal or always
put someone on the drain, it doesn't help. We should feel. I mean, even if I sat beside any dignitaries, any world leaders, also, so what? We will behave in the same manner that we ask fellow human being. But at the same time, we understand where we stand ourselves. I want to go back to the earlier question, which I have not answered. Fikli yang as pangga theater but film. As di hang tu ngarak mo banong fiba. You must recognize the fact that the emergence and the onslaught of technology in terms of television now, internet and all this. I mean, it's obvious. Traditional theater, it's very difficult to because I have gone through, I have experienced. Konglum 2017 mo piwan ba ilam. Then we have done, which is I think it's a benchmark in the history of theater in the state kan. Namara hang tu kasi ngilale ke ba ban penpau tu khmat ka perthai ba ngila. Tendai ka sulong ba the situation is such, the reality that prevail in the society kalong ba berkhoi manu ba kwa berkhoi sotunan song ba yapo TV mental he mobile akut kan dai ti kini ki berkhoi ki pelong ya ti ha ka jo ko por ya ka film ru kawan hajur mentage Netflix and what not menu benda you te takadang we should be able to ngidi benlong ki bala bangin penmi sya kita gi badan ka dor ne ka bahadu kata ka ban ketik ki pat ba bakin kwa bakin wan te kadi kataru ka thong ka bali asin na kaliang jongi khamtam na kani ka sunjuk ka bangi don riti academy ngi ya hakata ka thong ne ban you te katu ka drama ki bangi le how to arjar khat nyomo kong to nyo ne te kadehi kata khan riu khan nyom ta te kini ki ladangi le te haktur habangi le ngida le sisa lang ngida ngam sisa nadu ba itu nadu ban groom ya ki karakter namba kumba kolong menta poi biang hitu jingkli ngimpat dan ke institution ni ka badi kai acting ngim dan mai kai acting ka ibro khoi kolong ka bami nel dia den dengi dei ben don kata yo teng ngasi ong ne ba ngidon ki ibun ki kom fi ong kom kren ne kom ya la ne kom perkimet ne ka badi jongi khasi bangim dei ben pertho ya ka boleh offering we have things like American serak and all these things body language kiba yun ngidon la kom behavior kaban comply kat kum ka situation kaba ya dei bat ka culture jongi ti kini mangihi di bandong conscious te da bangi long conscious ila sisa bangin ngam ya ka benta la da ka ketien la da ka theater la da ka film la da even writing a book also okay ba Max ngin po yun siya kani kawi ka phang pare ka ba haba ila crunch phang ka dor la ni ka quality mo the quality dadang ipet ikini ki nong ruai menta tam ha YouTube kidap stang de ki cover artist kamu ba undan originality kaba kishu penbut nano kishu shem ka jingruai jongno kishu ruai te ka jing sngo jong pi halor kini ki cover artist namar ki cover artist menta ki la jelai hadu kata but kumno kini ki cover artist ki kta ye kitu ki original artist pada kita kali ka ba setemat ba pi kali hingga silong persiap yang ni ben ruai ke ruai jong kiwei pa mo along ba ke jing trash tom jong tu so itu ngan ruai manga dan ngan mo ko msep jong kitu ti dan kipor wisem kabui ke bau la pau tu ni kiwi kini at the same time cover mo cover ke ruai jong tu nong ruai bla pau ha ni long betuk dah khnjet ke long ngitu te de hanga kalong ba kadau ba kalong ba kadunate ba encouragement kajing I men see miki khna ban tho jarwai because to me songwriting is legacy bahadian habot pi kintip namar khambon sin ngan stress bhai ka songwriting kalong ba hadian habot nai mentang arwai ngan ong khrang ki khna ki ba rwai cover ken be practical nomai ba kinong rwai khna da ki rwai ki rwai jing ki wei kadang kapor adian over day ne ngam sibu mata ruai nong ruai ka ruai jong nu kadang la basam itu original ban ruai banyak basam ka jo ite kadang la basam itu we
Ti harin habur shutip ka jing pau ka jong pi ni ngathai ka di ka at the end of the day ka di ka jing ko ai ban pau ban ruai ka jong ruai jong tu kata le ka kami to ni kan ni shanga ban long pau na ti ngan ong tu balada ki khna ki ai ruai tu ki ruai ti karon ka por ba hi pia na go snam choi ka snam kin mi isi ki we ki talent hadian kason ka por ba people sakot no kinum kan mau shu hero ipi kelakot ni mentang ikan sipang iba skan rebels imle marble at the same time di nong ruai kai to ba pona ni nong thop melung ba mong yang nong to try at the same time yang di ki melung di ba thoi tu jurbai ba website deves jerwang ikan mau iba biar one sweat ni mau beli ki thoi ki jerwai belai kan am ki songwriters gitu tingi kan mau bikin rei kambun ki bala arwai ngathai she khmat jong ki gidan ki norwai lagi bom thoi jerwai ngem tep ra because dia kani kan ka jing crowd ka jing the power of songwriting ka ba pelong ba dala hadian habot pidi at the same time norwai shu menta this song kumini norwai ko max the wajri ngathoi jerwai ngarwai hi ki bri kan mau nga oh jerwai tho ba max the wajri kan mau ti menta shu phirwai jerwai jono ta kawi ka hakata ka jui ka phang ko ban kali phi kan ka jing kali mo ki ngala kali ki kat tu kat ni ki nong ruai ki ba trem ba ban ruai ki ba shu ruai cover ban ngonga beli film tho ka jing ruai jong la jong but beli film ruai ki jing ruai jong la jong beli film ban shu shem jong ki wei te ka jubab ka bangayo na uwei na kita uang kumni nga uang not everyone can write a song te tangba not everyone can write a song and not everyone can sing ru te uang ba I can only sing I cannot write a song te ladangi pet ha ka psychological ha ka like psychological aspect mo jong ki breu ladangi pet yu pareng kum sibu ngi shem ya kum ya kaban kum ukuin mo baro mdei bakin nang ban tho uweu nang ban tho unei nang ban tem tiki ki wan lang haju ki form a band and they work together te ladangi pet ya ka jinglong ukhasi pada longkum umla ban trailang te pitharai ba ke ka daw ba ukhasi umla ban trailang to alor kata kamat ka longkum ni pi nga siam ba menta ba kiwan sha kiwan pulia bat nga chui kai ki jing ruai jong ki nga ba ilam ni hikai ki bikin ruai hikai aka jo kapur ni ong yaki sengap yaki tu ki jing ruai jing nong tau jing ruai ki barem ti barabor ha ki sengap kaya ti ha kan ni kabor jing perkat jing mut jing perkat kaya ti ka ngam ndai tang kata ni ong persyang de daladi ban tho ban penbuat ik tu kisur ki barem kumdu oi mlei la da don ijing baklang ning tai haba pilawan ban kan ut ngila kan ban penbet ikita la iu kade halor kata kamat ka banga kawa iki long dien menta haba ki ruai ki dei ban kompos baki di ban persang ki di ban persang haba ki persang kila but one ken sengi ki balalong ki long kemi ki long pa bangin hikai ki kumnu baki la ban le okay. I'm afraid we are running out of time. Kapur jungi kalakut kalong kabas mutanat bangin yo banya keren bangin ya pelio jingmut lang hap lor kanika topic. Well viewers, we have come to the end of the program. We will see you again next week on this very show that is Straight Talks. That is at 5 p.m. This is Mebon Ling do ar kublai shibo ni pi baro ublai nang yekur kuye pi but unang yekur kuye pi kumjo kibalai don rengkal lang ba kublai shibo.